Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban pyntip sha phi namar ba bun hangne kiba na jan kiba da jngai, lehse don kiba khlem leit skul shuh, phi kwah kam ba phin trei ha ïing jong ki briew, bad lehse phi kwah ki briew kiba bha, te lehse phi sheptieng ban leit trei shano shano namar ka pyrthei mynta te mo. Te hynrei ïa nga te phi lah ban shaniah. Te lada don kum kita kiba kwah ban trei kam ïing, te i don i paralok jong nga iba nga lah ban shaniah. Te i don kam khynnah ha ïing. Te kim dei re ki briew kiba sniew, ki dei ki briew kiba bha. Te lada don kiba kum kita, te phi lah ban phah message ïa nga. Te ka jaka ka dei ha Mawpat. Te ki don ha ka balang Presbyterian. Te ki dei ki briew kiba bha bha, kiba nga la ithuh ithaw naduh dang khynnah. Te lada don kiba kwah kam lehse, phi kwah ruh ki briew kiba phi lah ban shaniah. Lehse ha ka sngi U Trai phi kwah ban leit jingïaseng, kin pyllait beit ïa phi ba phin leit jingïaseng. Te phi lah ban call ïa nga, bad ngan sa ai pat number phone jong kita ki briew, te phi sa ïakren bad ki. Te ka dor, te katkum ka rta ngi hap ban peit, lada ba dang khynnah eh ruh ka kam ym pat lah ban trei than shibun, te lada ym pat lah ban trei than shibun te ka dor ka kham rit, te lada dei pat kiba la nang bha te ngin sa ïakren ïa ka dor markhmat. Te lada don kiba kum kita, te sngewbha sa phone ha une u number jong nga, 825802774. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.